Hakani kata yau kawe ni seng sain perthei jong ni jela ka besun rop lang ru bat kani ke sarkar khle lama ka MDA ka bamenta kata ka seng People's Democratic Front kalami perthei bantuklar halor ki babun ki jingduna ha ka school ba North Eastern Hill University Shillong kabalak ta shibun ya ki samla puli ki bawan puli kani ke school ba bat ka jingdu no ru ya ka jing sarong bandan ya kum kani ke school ba ka bapau ha ki por menshwa ha ka ri India hi brakawai Hak jing kendo bagi nong patai kubor hak arpulai terik mataun nailor arhajar arpuwei. Kinong yalam jong keseng People's Democratic Front PDF hapo jing yalam General Secretary uba auspicious Elmo Plang. Kilabu shibuan kimat jing dawa kemat Vice Chancellor jong School ba North Eastern Hill University u Professor Prabha Shankar Shukla. Hak bedai bat kimat banwanra ke jing syakri ke bajanai jong kene ke school ba syak samla pulie jong keri India hi berokowei. Kawai ni kimat jeng dawa kalong ban pendap no ikikam balat kentup ikikam nong hikai bat kikam jeng baterai office. Nang ta kiwai pat ki jeng dawa kilong halor ke jeng kentho ba ka jeng thong daki guest lecturer kala kata asibon ikisamla pulia kam tam ikito ki bayit benia ne ki bale ya ka research banit benia ekanu kono ka phang ka bagi lajit. Kawai pat kamat kadai halor ke jeng duna ka mang pisa na kabenta ban pendut ke bedai bat ka jeng pulia jong kisamla. Namar kom ka pau menta kababon ka pisa ka wan ka sarkar pedeng kalong tang na kabenta ban penbit penbiang ya ke jeng tai jong ka skol ba. Om ka bedai bat ki benta ban kentiu ya ke jeng pulia jong kisamla. Ha ka bedai bat ka jeng yo akerdan kat kom ka NIRF ranking. Ka skol ba nehu kalahiar habenu jor bat kisnem ki belalet. Tang namar bamdan kidong yalam ki bhalor ki babiang hakane ke skol ba ki badan kata kejing syampang kejing i jengai bat ki banlong ki babet kum kidong yalam kawai kejing dawa jong ke PDF kalong ban pen kiyo syo kejing shim ki samla pulia ha ki tenat pulia jong ke physical science bat life science bat ban pen mi ka jaka pen kre examen ki samla ki bakwa ban yale ke examen net da ka bapen stat ki kam ban wan ra no ya ka CSIR net center ha ke skol ba nehu na ka benta ki samla pulia jong ke physical science bat ka life science nalor kini baro ka PDF kladawaru ni kibor penyahat jong ke skol ba nehu ban pen mi ikjing pulia ke bedai bat kejing hikai sengkam sengjam ki samla kum ka course ha ka fisheries geoinformatics system forestry animal husbandry food processing rural development bat kiwe jingher jong university nomor lada pipet kat kum ka bat kat kum ka NIRF ranking jong university dangshen pi ba ka NIRF kla rang ya kanihu ka hiar dam yang dak sipo point mentaka rang ha ka kerdan ka bakhandai po ha kat kum ka jingdon jigi institution ha po kari India hi bor kowe te kalong ka bos ngosi ba kanihu haus nam arhajar khandriu ha ka por ba ka NIRF kadang le ya ka ranking ka baningkong kanihu ka don ha ka kerdan ka bakhatsan tenre kowe ka snam hadin kowe ka snam ka hiar bet 10 points ti menta ka don ha ka kerdan ka bakhandai po ka balak ta sikat de ki samla puli jong ni ka jela ka jongi bat ki don sibun ki daw ki ba penlong ya ka jing hiar jong university te kowe ne kini ki daw ka de ka jing bom don jong ki no ikai ha ki bapun ki department ya ki no ikai ha kini ki department be per po nehu pinyo i ba ki don da kini ki guest lecturer haka jaka bandon ki full time professor lani assistant professor ki don da ki guest lecturer bat kum kajing pentip shopi ki guest lecturer ki namla ban shim ya ki khna ki ban le ya research lani PhD te kalong kajing du ka background kum ta na kum ta ki khna jong jala ka jongi ki bakwa ban beteng ya kajing puli ka jong ki khamtam ki bakwa ban pendap MPhil ki bakwa ban pendap PhD te kali kajing du ka background bat kani kajing bomla jong ani hu ban shim shibun ki project lani badan shibun ki khna ki bale ki research ha ki department ki baper kala pen her kerdan ya kani hu du kata bat kawai pat kadai ka habangi pedu ya ka jing pendon kam ya ka funds ka ba ka ministry ka ai shaka nihu te ka popun ka funds ru ka ba ka ministry ka ai shaka nihu ngi i ba ka pisa ka popun ki pentrai kam na ka benta ka operational activities lani na ka benta ki jing pentelon ki kam jing university kat ba shaki educational activities lani academic activities pada ka fund kalong tang khindiat ba te kini ki benta ki ba kum ka party hadin bangila puli benya ba ya ka jinglong jingman jong university ngi song thu ba ki penlong ya ka university bakan her na kawai kasnam sakawai par kasnam post ki ba ngi layakran ki bon tili ki post dala kadai non teaching lani teaching ru ukular ba hadin san riu banai un persang ban khot no ki application ho kin don sibun ki process kumta hangta ndre un persang hi hapde hadin sisnam ban thung no ki post baro ki badon ha school ba ni hu
Ti kawai pada kabang ya keren kalong ba ka school ba ni hu kadi ban thaulat ban wanra ye ki job oriented departments lani kita ki department ki bala ban penyok kami ki samla jong jela ka jungi. Ti lada ya keren ki benta ki don ki colleges ki bala sedang ban wanra ki yo ki bakum kini ki department. Pini kum hapo St. Anthony's kadon ka department of fisheries kat bahani hu kam don kani ka department. Ti kidon hapo ni hu kadon ke geoinformatics system kani ke department par ka ai tang ke diploma course kam ai ke degree course ti kom kini ke department animal husbandry, food processing, rural development, forestry kom kini ke department kilong ki badon kam ba du kata kata kom ke jinglong jingman ko jala ka jongi khnang ban ai kam ki samla ti hendra yo sngo ya ka khubor ka basngo tanat ka bang kwa pente du hp ni ka janmiet ba menta ka snam hi menship snam ngila ai ka jingmut cho vcu baremru ba ni kwa ba kini ke department kin don hapo ni hu ti wang tongin sa shim action hanu sunam bladep uvisi barem ti skotanat shibon ba mentaj kasnem ka nihu kan sedang ya ka forestry department lani ka forestry course hakasien ka baningkong ti bat kini ki wai pat department ki bangi labu ka jingkar pat uvisi ban initiate no bat ka ministry ya ka ban wanra kini ki wai pat department ki ban penyo kami ki sama ki jongi ti nakaliang ka jong uang yakini ki benta unsa persang ban address ya ka academic council ban yakran ru bat ka ministry ya ka ban wanra yakini ki bakum kita ki department ki ban yarap hak yo kam ga yo jam jong ki samla ki jongi